Kinongelam ka Rbyf Youth Federation Rbyf Umden Circle gila penlong ya ka Jingduna Kaba kindet minta kasngi ha Umden Primary Health Center PHC ha kaba kilalap shibun ki Jingduna. Lingba ka Jinglet Jurip lapen pau ba kidon shibun ki Jingduna kum kitiar ba Donkam bat ka Jingbambiang ka rukom ai jing shakri kinongpang. U Presiden ka Rbyf Umden Circle uba founder CM u lapen pau ba ka lapen long ya kani ka Jinglet Jurip dai hadin balayo ya ka Jing ujor ni kipat ba babun syapang ka Jinglong Jing manjong kani ka jaka ai jing sumar. Uba CM ula kentu ba ya kini ki Jing di ban pintip syaki doktor badai kmi bat kiwe pat ki badan ha ka bor badai ban pet. Dak babanjur ya ka Jing Donkam ban pin bha ya ka Jing Shakri ha ka kot ka khia. Katanya Umden jongi barok hi kawe banwan sim dawai hang ne hapo Umden PHC Umden ka public toilet ka babiang Andre ngila keliru na doktor iong ba hoit ka desisya kata ba Umden hadu menta ka public toilet na benta pa bawan sim dawai man kasni ngibu ro dari jingtho ngila air yang si seki ban ngibut didlang ya kan kam bat ka baar ka poin galong ba ngikerpat nakapor sa kapor ngila yo ka complain ba kini ki doktor bat kinos Kim ai ka jing sumar ka biang na menta ki batia pang hang ne hapo hospital ade ki bawan thia hang ne da de ki bawan dak wei ka jing pang la ne ki long kemi ki ba armet ngila yo plan sibun na ki ba bat ngila wan hang ne kasi ngi kerpat ni doktor ngila ai ro da jing tho kata ka wei Kat bak election syakayeng dorbar tau